Mynta ka kyrti sngewbha ka por ka dang don. Ngan ïathuh ïa phi kaei kaba jia ha u 1999. Shuwa ban poi u snem 2000, mih ki rangbah kiba ong in the name ba kynhun niam. Tip kan niam ïu ïu ngam tip. Mo. Ki mih kylleng sawdong ki la ïalap. Bad ka jingïalap ka jong ki ka long thang katne, nga kynmaw kata ka por. Ngam pat dei u politician. Nga kynmaw kata ka por ki poi ha kawei ka shnong ka thaiñ jong ka Shatei. Ki ong ko ki paidbah nongshong shnong jong kata ka shnong. Khie leit de lut noh ki jingdon jingem jong phi. Ki khun jong phi ym donkam shuh ban leit skul. Namar hana thik 12 baje ha u December 1999, thik shuwa ba kin pdiang ïa u 2000 ka pyrthei kan wai noh. Ni ki jingïangeit te phi kong apri. Baroh ïangeit lut. Ki bapli ki khyllung khynnah ki dang ar snem, shi snem shiteng, ba kmie ba kpa shu ïa bah sha khlaw, la ïa sah sha khlaw. Balei? Hana ba kan wai noh ka pyrthei. To ka jingdon jingem noh, to ïa dei noh, to baroh. Ai noh hana ba ngan leit ïalap ïa ka niam. Ïa khrong da ki jingkyrshan. Ïa ki jingainguh mei kyrnat. Ha kato ka por tang pat don borti de. Don tang da ki jingkyrshan. Ha, kaei ba jia ïa lum hangta, ba kaei ba jia, ïoh ei uta u briew. 2000, ha u snem 2000 mynta la poi u 2024, 24 snem. Phi lah ban mutdur ki kmie ki kpa. Ki khun jong ki ha kata ka por kiba dang don shi snem. Mynta ki don katno snem, 23, 24 snem. Ki ong ko mei ko pa. Balei ngi duk? Balei ngi duk? Ong ki kmie ki kpa ko khun ngi la shah pynbieit. Ko ki paidbah jong ka Mawryngkneng constituency. Ka jingshah pynbieit jong phi shi snem ka la kut. Don ka por mynta kylla ka mamut. Khublei ïa phi shi hajar nguh. Khublei shibun. Kato ka jing